Sa shisien pat ka burom ka jingnguh ngi ai sha U Blei uba la pynlah ïa nga, uba pynlah ïa ngi ha kane ka khlieh mat mynta ban ïasam ïa ka ktien jong U Blei. Nga ai khublei kyrpang eh ïa ka Good News TV kaba la ai ka lad ka kabu ïa ngi ban ïashim bynta na ka bynta ban shakri ïa U Blei lyngba ki khubor ba lyngkot kumne ko, na ka bynta ban shakri ïa U Blei. To U Blei ka jingsuk un kyrkhu ïa Good News TV ba nang lah ban pyntyllun ïa ka khubor jong U Blei ha sla ïa na pyrthei. Kumta ha kane ka khlieh mat mynta ka khubor bad ka topic ba wanrah ka long ka jingkyrkhu jong ka ktien U Blei. Ka jingkyrkhu jong ka ktien jong U Blei. Ka jingkyrkhu jong ka ktien U Blei. Ka nongrim kaba pynshong nongrim ka long ba na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong ba nyngkong, dkhot ba 3, ba ong kumne ki kyntien: Suk uta uba pule bad kita kiba ïohsngew ïa ki ktien jong kane ka jingjah jingïathuhlypa, bad kiba sumar ïa kita kiei kiei ruh ïa kiba la thoh ha ka, namar kata ka ïa ka la jan. Ka kitab Jingpynpaw bunsien ka pynmih ïa ka jingsngew shyrkhei, ka jingkwah tip ne wat ka jingtieng. Hynrei ha ka dohnud jong kane ka long ka jingkhot, ka long ka kot jong ka jingkyrmen bad ka jingkyrkhu ïa kiba ngeit. Ka Jingpynpaw ka long tang ma ka ka dkhot ha ka Baibl ba kular shai ïa ka jingkyrkhu ïa kito kiba ïa don bynta bad ka jingkhubor jong ka ha ki lai tylli ki rukom. Kiba kyrpang, ka jingpule, ka jingsngap bad ka jingsumar. Mynta ka sngi to ngin wad bniah ïa kane ka jingkular bad kumno ka ïadei bad ka jingim jong ngi. Halor jong kane ka khubor nga wanrah katto katne ki point lane ki mat. Kaba nyngkong, ka jingkyrkhu na kaba pule ïa ka ktien U Blei. Ka jingkyrkhu na kaba pule ïa ka ktien U Blei. Suk uta uba pule da kaba pyrta jam ïa ka ktien, ïa ki ktien jong kane ka jingïathuhlypa. Ha ka balang kaba nyngkong la ju pule ïa ka Jingthoh Bakhuid. Ha ka balang kane ka dkhot ka pynshlur ïa ngi ban ïatreilang bad ka ktien U Blei, ym tang ha lade hynrei ha ka imlang sahlang ruh. Ka pynpaw, kane ka khubor pynpaw lyngba ka Jingpynpaw ka pynkynmaw ïa ngi shaphang ka jingsynshar U Blei, ka jingjop U Khrist bad ka jingkyrmen ïa ka jingim bymjukut. Ai ba ka Jingpynpaw kan pynkynmaw ïa ngi ïa ka jingdon ryngkat, ïa ka jingdonkam kyrkieh ban sah ha ka nongrim, ha ka Jingthoh Bakhuid. Namar ka long ka ktien jong U Blei ha ka por kaba la jan. Ka kitab Jingpynpaw ka dei ka kitab kaba la ïathuh ïa ngi shaphang kata ka jingkyrkhu jong U Blei ïa kita ba pule ïa ka ktien jong U Blei. Ka point kaba ar, ka jingkyrkhu ban ïohsngew ïa ka ktien U Blei. Ka jingkyrkhu ban ïohsngew ïa ka ktien U Blei. Suk kita kiba ïohsngew. Suk kita kiba ïohsngew. Ka ktien U Blei ka ong, suk kita kiba ïohsngew. Ha ka pyrthei kaba sngap jar, ngi dei ban pynbeit ïa ki dohnud jong ngi bad ka sur U Blei. Ngi pynbeit ïa ka jingim jong ngi ban wad ïa U Blei, ban ïohsngew ïa kata ka sur jong U Blei uba kyrkhu ïa ngi, uba ïalam ïa ka jingim jong ngi. Ka shithi u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong ba 10, dkhot ba 7, ka ong kumne: Kumta te, kata ka jingngeit ka jia na kaba sngew bad kata kaba sngew da ka ktien U Blei keiñ. Ka Jingpynpaw ka pynskhem ïa ka jingngeit jong ngi. Katba ka Jingpynpaw ka pynpaw ïa ka jingthmu ba la khadduh eh jong U Blei, ka jingshim bynta ha ka jingmane lynglang, ha kaba ïalap ïa ka ktien U Blei. Ka long ka lad kaba kongsan eh ban ïohsngew ïa ka khubor jong U Blei. Ai ba U Mynsiem un ïarap ïa ngi ban ïathuh ïa ka sur jong U Blei hapdeng ki jingpynthut jong ka jingim. Kumta keiñ, kane ka kitab Jingpynpaw ka kren shai ïa ngi ban ïalap ïa ka ktien jong U Blei. Namar kane ka kitab Jingpynpaw ka long kaba khadduh, ka long ka kitab kaba khadduh haba ngi shem ïa ka Jingthoh Bakhuid jong U Blei ha ka Baibl. Ka long ka kitab kaba khadduh tam ha ka Baibl. Kumta keiñ ka dei ïa ngi ba ngin puson ïa kane ka kitab Jingpynpaw, ba ngin ïalap ïa ka khubor jong U Blei, ban ïalap ïa ka ktien jong U Blei ha sla jong kane ka pyrthei. Namar U Jisu keiñ u long uta u Khun jong U Blei uba la ïeh ïa ka khet jong u na bneng, u wan sha kane ka pyrthei Wan ban leh aïu? Wan ban ïalap ïa gospel, wan ban ïalap ïa khubor jong U Blei. Wan ban wad ïa kita kiba sakma na ka ktien jong, na ka sem jong U Blei. Wan ban pynkhiah ïa kiba pang ba shitom. Wan ban pyndap ïa kiba duk ba kyrduh. Wan ban ïarap ïa ki briew ha sla jong khyndew. U Jisu u wan ban shakri, ym ban shah shakri. Kumta kein ka dei ïa ngi kein ba ngin pule ïa ka ktien jong U Blei, khnang ba ngin ïoh ka jingkyrkhu na U Blei. Ka jingpule ïa ka ktien jong U Blei ka long ka jingïakren jong ngi bad U Blei. Ka long ka jingsyllok jong ngi bad U Blei. Haba ngi pule ïa ka ktien jong U Blei, ngin da duwai, ngin aiti lut met mynsiem, khnang ba U Blei un pynsngewthuh ïa ngi, un pynshemphang ïa ngi haba ngi pule ïa ka ktien jong U Blei. Khnang ba ka ktien jong U Blei kan kyrkhu ïa ngi. U Blei u kren ïa ngi ha kine ki sngi por mynta. Ba pule ïa ka ktien jong U Blei, U Blei u kren lyngba ka Baibl. Haba ngi pule ha ka Baibl la don lut kiei baroh, ki jingshisha baroh la don lut ha ka Baibl. Kumta ai ba ngin ïeit ban pule ïa ka ktien jong U Blei, khnang ba ngin ïoh ka jingkyrkhu na U Blei kein. Ym ba ngin ong, oh, U Blei un ym kren ïa nga, oh, U Blei un ym ïohi ïa nga. Hynrei ka ktien jong U Blei ka don bad ngi. Kata ka long ka Baibl kein. Ngin shim ïa ka Baibl, ngin pule ïa ka Baibl. Namar ka long ka ktien jong U Blei kaban ïarap ïa ngi, ban pynkhiah ïa ngi kein. Ka ktien jong U Blei ka pynkhiah ïa kita ba pang ba shitom. Ka ktien jong U Blei ka ïarap ïa kita ba duk ba kyrduh. Ka ktien jong U Blei ka ïarap ïa kita ba shim jynjar shim lanot ha sla jong khyndew. Lada ngi kwah ban tip ïa U Blei, ngi kwah ban ïakren U Blei, ngi dei ban pule ïa ka Baibl, ngi dei ban pule ïa ka ktien jong U Blei, khnang ba U Blei un kyrkhu ïa ngi ba pule ïa ka. Namar ka long ka ktien jong U Blei kein, ym ba shu thoh stad ki briew, hynrei dei U Blei ba pyrsad mynsiem ban thoh ïa ka ktien jong U Blei, ba ka ktien bakhuid jong U Blei ka long ka Baibl kein. To ai ba ngi kum ki Khristan ngin shim bad aiti lut met mynsiem ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei kein, ba long ka Baibl kein. Ka point kaba lai. Ka jingkyrkhu ban sumar ïa ka ktien U Blei. Ka jingkyrkhu ban sumar ïa ka ktien U Blei. Bad kiba sumar ïa kaei kaba la sumar, ba la thoh ha ka. Bad kiba sumar ïa kaei kaba la thoh ha ka. Ka jingkyrkhu jong ka jingpynpaw kam dei tang ïa kito kiba pule, ki nongpule ne ki nongsngap, hynrei ïa kito kiba kohnguh ïa ka khubor jong ka ktien U Blei. Ka jingsumar ka kynthup ïa ka jingpynïadei ïa ka jingim jong ngi bad ka jingshisha ba la pynpaw ha ka jingthoh bakhuid. Ka jingpynpaw ka khot ïa ngi sha ka jinglong ba la pynkhreh na ka bynta ka jingwan pat U Jisu Khrist. Ka jingpynpaw, tang ha ka jingpynpaw kaba la thoh ïa ngi, kaba la hikai ïa ngi, kaba la pyni ïa ngi, kaba la kren ïa ngi shaphang kata ka jingwan arsien ka jong U Jisu ha sla jong khyndew. Namar ba U Jisu mynta u don sha bneng, u peit ïa ngi ki briew ba im hane pyrthei, u bishar ïa ki briew ba la ïap hane pyrthei. Kumta kein U Jisu kein un sa wan pat sa shisien pat hane pyrthei. Kata ka jingwan arsien ka jong u kein dei lyngba ka kitab Jingpynpaw kaba la ïathuh ïa ngi shaphang kata ka jingwan arsien U Jisu Khrist ha sla jong pyrthei. Kumta ai ka mynsiem ka jong ngi katba ngi nang im nang sah ha sla jong khyndew, ngin pynkhreh kein ïa kata ka jingwan arsien U Jisu, ngin pdiang U Jisu ha kata ka jingwan jong u ha sla jong khyndew. Kum ki Khristan, kumno ngin tip ïa kata ka jingjia baroh? Lada ngi pule ïa ka ktien U Blei, ngi tip ban ïohi shai ïa ki dak ba la ïathuh ïa ngi shaphang ka jingwan U Jisu ha sla jong khyndew. Lada ngi pule ha Baibl la don lut ki jingshisha baroh, ngi ïohi bad ngi tip lano U Jisu un sa wan. Kumta kan don ha ka Baibl. Ka Baibl ïathuh lypa ba U Jisu un sa wan pat. Kumta lada ngi long ki shakri jong U Blei, ngi long ki Khristan ba shisha, to ai ba ngin ha kine ki sngi por mynta ngin shim ïa ka Baibl, ngin pule ïa ka Baibl, ngin tip skhem bad ngin ïohi shai ba U Jisu un sa wan pat ha sla jong khyndew. Kumno ngin tip ïa kata? Dei ka ktien jong U Blei ba kren ïa ngi, dei ka ktien jong U Blei ba ïathuh ïa ngi. Lada ngim ju pule Baibl, lada ngim ju duwai, lada ngim ju wad ïa ki hima jong U Blei, ngim tip lano U Jisu un wan pat. Hynrei kane ka kitab Jingpynpaw pat ka long ka ktien jong U Blei kaba ïathuh ïa ngi shaphang kata ka jingwan arsien jong U Jisu. Kumta ai ba ngin pynkhreh kein ka jingim jong ngi man ka sngi man ka por. Naba ha khyllipmat ha kano ka por U Jisu un wan ha pyrthei, ngin long kiba la kloi ban ïashem U Jisu kein. Ym ba ngin shu pynsyrwa kai pat ka por jong ngi pyrthei, ngim ju kynmaw ban wad ïa U Blei, ngim ju kynmaw ban duwai, ngim ju kynmaw ban pule ïa ka ktien jong U Blei. Lada ngi long kumta, to ai ba ngin kyndit bynriew noh kein, ngin shim ïa ka Baibl, ngin pule ïa ka Baibl. Khnang ba ka ktien jong U Blei ka hikai ïa ngi kumno ba ngin pynkhreh ïa kata ka jingwan arsien jong U Jisu ha sla jong khyndew. Dei ka ktien jong U Blei ba hikai ïa ngi, ba ïathuh ïa ngi. Namar ka ktien jong U Blei ka long ka jingpynim ïa ngi. Ka long kata waitlam arliang syntiew mamla ban rat dang khong ïa ka jingsniew pyrthei. Ka ktien jong U Blei kein ba pynkhiah ïa ngi, ka ktien jong U Blei kein ba pynkoit ïa ki jingpang shitom. Lada ngi pule ha ka ktien jong U Blei, ngin khot kyrpad ïa U Jisu, U Jisu kein un ïohsngew lyngba ka ktien jong U Blei, un pynkhiah ïa ngi ba pang ba shitom kein. Dei ka ktien jong U Blei ka don ka bor ha ka ktien jong U Blei. U Jisu ruh u dup thma ïa u Soitan lyngba ka ktien jong U Blei. Ba ngi ruh kein ngin shim ïa ka Baibl, ngin pule ka ktien jong U Blei, khnang ba ngin jop ïa ka jingbymman jong pyrthei, khnang ba ngin jop ïa ka jingsniew pyrthei, khnang ba ngin jop ïa u Soitan kein. Dei ka ktien jong U Blei ba ngi lah ban jop ïa kita kiei baroh. Ka point ba saw bad ba khadduh, ka jingkyrkieh jong ka por. Ka jingkyrkieh jong ka por. Namar ka por ka la jan. Kane ka kyntin ka khot ïa ngi sha ka jingkyrkieh. Katba ka jan kam batai ïa ka tarik, ka pynskhem ïa ka jinglong thikna bad ka jinglong jan jong ka jingthmu U Blei. Ka kyntu ïa ngi ban im da ka jingpeitngor bad ka jingkyrmen. Ka jingpynpaw ka pynthikna ïa ngi ba U Jisu un wan pat. Bad ka jingwan pat jong u kan wanrah ïa ka hok bad ka jingpynthymmai. Ka jingtip ba ka por ka la jan, ka por ïa ngi ban im da ka jingthmu ban ïasam ïa ka gospel, ban san ha ka jinglong kum U Khrist. Kumta kein, ka ktien jong U Blei ka hikai ïa ngi ba U Jisu un sa wan pat shisien pat ban wan wad ïa kita ki shakri ba la jied jong U Blei. Kumta kein, haba katba im sah sla ïa khyndew, ai ka mynsiem ka jong ngi kan phai kan shaniah ha U Blei. Ngin long te ki shakri jong U Blei ba ngin smat ban minot ban pule ïa ka Baibl, ban pule ïa ka ktien jong U Blei. Khnang ba U Jisu un da la wan na pyrthei, un ai ka nong ïa ngi, un ai ka jingim jukut bymjukut, bymjukut ïa ngi ki shakri ba kohnguh ïa ka hukum jong U Blei, ba mane ïa U Blei, ba shakri U Blei lyngba ka ktien jong U Blei ban pule ïa ka man ka sngi man ka por. Kumta kein, kane ka ktien jong U Blei ka long ka jingkyrkhu ïa ngi lada ngi pule ïa ka ktien jong U Blei. Ka jingpynpaw ka long ka jingkhot ban shim bynta jylliew bad ka ktien U Blei. Ka kular ïa ka jingkyrkhu ïa kito kiba pule, ïohsngew bad sumar ïa ka khubor jong ka. Ka por ka la jan shisha, to ngin im da ka jingngeit bad ka jingkyrmen bad ka jingkhmih lynti ïa ka jingwan pat U Jisu Khrist. Lada ngi kum ki Khristan ngi don ka mynsiem kein, ka mynsiem ka jingpynkhreh. Haba ngi pule Baibl ngi tip ïa jingshisha baroh. Pule naduh Genesis haduh kitab Jingpynpaw, ngin tip lut ïa jingshisha baroh. Kumta kein, la ka ktien jong U Blei lada ngi pule ka, ka long ka jingkyrkhu ïa ngi. Lada ngi shem jingeh jingjar ha sla ïa khyndew, lada ngi pule ïa ka ktien jong U Blei ngi lap lut ïa ka jingshisha baroh. Dei tang ka ktien jong U Blei ba lah ban ïarap ïa ngi. Ka ktien jong U Blei ka long ba ngin ïa kren bad U Blei kein. Hala ngim ïohi markhmat U Blei, ngim ïohi ïa U Jisu, ngim ïohi ïa U Mynsiem Bakhuid. Hynrei ngi ïohi ïa ka Baibl. Ka Baibl ka long ka ktien jong U Blei. Kumta ngin ïohi kein ban pule ka ktien jong U Blei khnang ba kan pynim ïa ngi, kan ai jingsuk ïa ngi kein, kan kyrkhu ïa ngi kein lyngba ka ktien jong U Blei. Na bynta ka burom jong U Blei. Amen. To ngin duwai. A U Blei U Kpa jong ngi ba ha bneng, sa shisien pat ka burom ka jong U ngi ai sha me ko Kynrad Ba. Namar ka jingdon ryngkat jong me ko Kynrad Ba. Naduh ba sdang jong kane ka jingshakri ba lyngkot jong ngi sha me ko Kynrad Ba. Kyrkhu ma me ïa u shakri jong me ko Kynrad Ba. Kyrkhu ma me ïa kiba shah shkor ïa ka ktien jong me ko Kynrad Ba. Nga duwai nga pan sha me ko Kynrad Ba. Ai ba ngin pule ïa ka ktien jong me, ngin shaniah ïa ka ktien jong me ko Kynrad Ba. Khnang ban ïoh ka jingkyrkhu na me nangta na bneng ko Kynrad Ba. Kine buti te pan Jisu Khrist. Amen.